ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi Dr. Indah Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Beningkong haga jela jongi ibala pentebit jela de ban sumaria ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjahit bha ki baat ki kejan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ko por shipho baje min step shaneng Menteri Ketenaga Kekot Kekhia ke Sorkar Jela u James PK Sangma hakasngi thok ding jong ke Sautrik unai leber arajar arpuar ulah kular bakatenat Kekot Kekhia akan seseudap la kumno shwa ubnai yayong arajar arpuar ya barok ki jingseu baki asha ki dei banyo nado kabayaram ya ke Sorkar hakajinga khuntma COVID-19 bat ki wei ki jingseu ki barang sateng nado usnam arajar arpuai bakimpat yo satya hadu kini kisngi kani kular jong Menteri Ketenaga Kekot Kekhia syaki nongelam jong ke Meghalaya Asha Workers Union bat syaka all Meghalaya Asha Facilitators Workers Union hadin baki niki artli ki kinhon kilami surok bandawa ya laka hok da ka bayat procession nado pelau jong ke office MTC ke badan Khandai Lat bat penkut pat Hamadan Malki Asha Fast Datang ya kendo IMD badai Ram Kumar ngidan lang ba ibadamian ibadai pe ya kastet nang tang ngidan kejing keren kejongki Henry ngiong namar kejing dawa jongki F nado ka arpesan tarik kiras dang ya kejing sange tarikam nado ka arpesan tarik ni banai balade bat hadu kamakot jong banai mat ngintip ki Asha Fast Datang kin yo ne me kediman jongki hakabaya keren madiam di yong ba ngin persyang manra nakas naman nakalais pasan pau kati e kejongki ngipan ki Asha Fast Datang ki pan syaka sanspa kata kadai kebaik kali ke jongki lar kimi man kasngi Henry UMD uong mangin ai lais pak san pau ki Asha Fast Datang ki pediang ne me kata tenang kata daw ki Asha Fast Datang kim dan shu kata kam mensim menang trai ka kam Henry ngiong kiong mangin sange shwa ke jinggar pat ban ki Asha bikin ya ki jinggar shat kalong ba pi ki Asha baro ba pin nam summit ya ki report jong pi syaki NM syaki supervisor pa ka PCP so thone tena kata daw kani kadi jingpat na kaleng jong akom kanang ai jingmun kanang ai boy ki Asha Fast Datang kum bangalong ya pi ki Asha ru ngong pi kadan ka mensim so snai Henry IMD yong bangin nemla ban penkin nama kam budget jong ka government kam dan ngi ki Asha Fast Datang ki Asha ni kinong tray mon subha kam piju pendan kam barabor ngimla shu ban em tai lai spa tingka ibangi ha banya tang ka bai kali ka bai bang thamai ne ki Asha Fast Datang kin yo bai bang ban besai ki khon UMD ha tu kas ngi wong ba ngam tharai bi ki Asha Fast Datang kin em tang naka menta ki Asha jong kam Asha Fast Datang Henry kiran kam ke extra Henry bon na pedeng jongki AF kim dan porshu pantrai de kawai perkakam kadai nem tina kata-kata ke Sorkar kadai ban sngau ya kani haus nem ar hajakat ar kemangadang trai kum ke AF hinga so tho aki anadu usnem ar jakat nai ar jakat wai si pau kat wai kat ar ngidang yo e ka anariam ke jongki si hajar si banai kata de ar spa san pau kati e ke jongki Henry hadian baki penke sekalai spa ki pendonai ka bai bam Henry kata ka judai sa kata long bre man bre brohat mentala kiolot
nak bam kin bam deh, kin bam tak kalian. Tina kata ke sorkan. Kadai ban suruh thole mi kejing jong KF. KF kita ki Asha facilitator ki baju alam man penbiang ke rekod jong ki Asha. Ban ngadong epi. Ki pun ba ki Asha kedang pas tang kelas 2 kelas 3 kim nang ban pu ke rekod la jong ki ha ki register dai nem. Dai maki ban penyarap teng kin hapra ya ke paperwork jong ki kin hapra ban pendai pe ka kam ko jong ki ban penbiang kiting tho kiting tar ni ki rekod ba ki Asha ki di ban yo ke payment kin ha penbiang no shi baje ar baje. Te ka tulap jong ki AF hado kan menta ka dai tang 1000 shi banai. Tingam dharai pe ki AF kinang sa ban kinang em sa kata dai tang ka ti. Hendai ke bam ke bai bam ke jongki ki klem ai ki penduk kidang sai dang men syam senam kataru adai arah jasan spa kata ga arah jasan spa ru hado kat menta kidan ki distrik ki balayo kidan ki distrik ki bompan yo hendai po kari khasi jan tiang itrai ke jo ka kam ki AF ber ki Asha bon sin ki kam trai ke jo ka kam hendai balai ki AF kin chale ban hado kat ni nakaliang jong ki Asha kidan la hak pandawa bat nakaliang jong ki AF kidan la hak pandawa hang ni kedan nang bar KF bar ka Asha union tengah gerpat nakaliang jong ke government kan seru thole mi kejing jong ki Asha facilitator kum jo e kejing jong ki Asha ru ai saklam ma wai ar lai 1 2 tap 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 1 2 tap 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 1 2 long sya kejing pipe download abang UI ya kejing tray pat ke jongki kim shimla klikti kim shimla ai dau ya ka snong ka thau re ke ai ka ba nakaliang ka het ki pha ki lek ban pendek ya ka duty jong ka jing nak menta ka jing jing biang ke bade po snong po thau ban yarap ya ki nong song snong song thau ki pdon kam ya ka jing yada na ka jing pang ki ba pher bat kumno ban yarap ya ka wei pa ka wei ka long ying de ma pi ki Asha ki ba i ki jungi ba bila shim ya ka ne ka sinjam bat ni da kwa ba ka sarkar kan phai khmat chapi bat ka apil ke bangingi apil mantakaski ki slogan ki bangingi la penpau mantakaski ka sarkar snobha pek ya ka bat yarap lem ya ki Asha ki jungi ki badon hapo kalama jong ka Meghalaya Asha worker ba kiru kinhun ba kiru kila ban pendap ya ka long yeng ka long sem na kitbok na kitwen ya pi ki Asha baro badon po ka jela Meghalaya ka jungi na do nang tena po garo hens kilawan nila yui ki perlok garo ki Asha nado ki AF kila ya donlang bat kani sisa ka peni ya ka jingya teli bat ngi dawa ya ka sarkar bakade ban pek bakade ban pendep ya ki jing angnot ya kita ki bangila diman na mata ka hok ka jongpi ki Asha ngin ya trelang bat pi ngin yang scam na mata ka hok ka jongpi kumangila dawan ban dawa ngin leru da ka jing men chala yeng chala sem ngin next scam bau play ulong rekat bat pi ulong rekat bakane ka union ulong rekat ba ki Asha ulong rekat ba ki AF namang idon la ka jong ka jing diman ka jongi bat ngingek ba ka sarkar kan priang bat kan pek nak menta ka jing don kam ka jongpi ki Asha ngida ya kaha ngida ya kaha himla batra Dian bangila dan kajing ya rally kat tu kat minan step tu hadu bangin ayo ka appointment bangin ya keren aku tu head minister tingkat pro secretary di kajing keren kolong baik ba points ki babun na kabenta ka tu kan rip tingka di kila ki panpo nangi bikin ai bikin la ban examen shuai kan ni budget hadu ubanai Jun di kani na kaliang jengki Asha hingga happy shim lam ya karai babun di ngimpat snohon tangba ni hap ai lam pon makla request ngi bangin kin ai kata ka assurance hadu nang Jun mengin pet ya kin examen ya ka budget joki di na kamta ka insurance na kamta ka namta ka health na kamta ki free medical na kamta ki Asha kiloong bikin ai bet full coverage na ka MHIS di hakapay day bad ki incentives ki backlogs ki badang duna ki bag keempat siu kilaong makin pelat nga hadu na April lada ka system kanang ya bet na maglaya da gitu ki system bagi dia kaman pe bilang sedang minta na po ka umling blong di ya katu kila da insurance ba banai April di kin pelat nga baro di kin persyang na kaliang joki ban pelat nga kata kadika jing kren jongi bat
health minister kunjuk bagi concern department yang jong leaders te ngai sut ho bang impat long satisfied ti ngidang ni la ya keren hidup bala dang impat duhon ngindang wan ya keren bagi ai la dang bing wan ya keren la ong hibak kini kisngi bikin sawan hidup hadian bikila ai kata ka assurance bikin pet ya kata hadu menaijun kila helpoi menaijun la dang isut ho bag kempat ai kata ka jinghon ni entaki asha bikila leaders jongi ngindang wan smat ban wan ya keren health minister jing dawa jongi kadai ka baningkong kadai na kabenta namar ki ai ka fix incentive ki fix honorarium yang taki asha duduk macam sedang gelas dang tiki ai ka dor ar hajar tingka kadai ka fix honorarium habang divide dia kani kan long tang ban rip tingka shisngi na kam taki asha tingi so tho biki asha rip tingka kin mla shu ban hun kim la shu ban im tina kata daw na lo ki incentives ki bagi juyo man kapor namar baki insentif ka bi juyo kalong baki insentif kadai hadian biki la tray isayo ka bisa la dikim tray ka bumat kim la ban yo dai ka bai dai baka fix honorarium pade kadai bagi la dikim pangru kumat kin yo bai dari kita pang nya ko dia kata ka fix rem kinyo tang ba kampat penuhun ki asya kinyo tang rip tingka chisni tingi pan sakalai spa tingka henry ka jingkran cuki ki ong baka riram kamla banong ka we just henry kerkum ka por tang ngimla shu bantri kam mon subha henry ka jingkran ka long bai ba dari pidang khot yang ki nong trei mon subha kabang bangim den la dingi kwa bantai tingin tray dingim kwa bantai tingin nam tray kata de karai jongka jongki leaders hi hapo ka jingkran batki ti henry dakah dia mengikran kata ti ki ong batong indang ya put off ikane indang ya examine ke budget la dangi la banra ti hadu banai jun ki ai por ngi bingen sai kerplah ka bai de kata ya ketu ka fix incentive kidan ki jaka be kelempat siu kidan ki district be kelas siu kamtam sikiti ki district ki bakamlang sakandong nai ki babon ki kelempat siu ti na kata ka daw na ka benta kata ki ong ba by the month of April kin clear nak ya barok kat balak nak kalau naka jak ada petugas jingpi sistem jongki nadu bastang ki klampat ya hidup nadu bandu bana implementation senang hidup nama nadu bagi sedang implement ni ketu fix na piam ki bon ki jaka klampat yo kidan ki jaka ko maslong ko po is labun ki bayo en reis ki district ki bakam kam sekandong klampat yo kinan ngile ki district ki om na state ki om ngile ki district ki jingen nyat kelong meh plan jongki tena kata kata ngingim kwa bakan longom tang kwa ala dengi yo abi tre kejo ka kam kalau it should be uniformity bagi yo barot ngin senyo bi senyo kai maka nan penjenjar ka tre tak jongki kalau uniform barok ngi tre bet ndai boong aku tu district kam tre ki tre tangan district barok ki tre kejo ka por ka kum ke diman jong ka kam kene ka jingge religion film ta kasni ka debe ha kene ka hoi ban remind ki be ki ban siu renti be ya ka jing siu seborok ki district bat nak benta ban kieu ban pen kieu ya ketuka nrip tingkah sakalai spa tingkah tinak benta kata kum bakila ai por ngi ki ong ba ai por ya ka department bakan pej hadu banai jun tingin sampai yo banai jun ka ik banja ba ka ik reply jun ki tingin ade benok de ki wages bang ya tre be de ka bais ni bang ngim de shu lalan mala de ki ong aktivis ki asya ka bemot ba la de ki sngo bah kan maka de ketuk ka meeting jo ka aktivis de de man sngo bah man menteri de piman menteri na buat penbor kan ki asya pada ba kin ai reports menta-menta de ben le menta-menta da ja ka pada buat penbor kan ki asya namar kata de kentin jo ka aktivis ka buat triman sngo bah de la da dai bang ni ben ong ba ikwa la da kala le ka mangim kwa shu ban ong khad ngi ki man triman sngo bah ti ndai bikin siu ada ko wages la da pibot nang kata kerteng umtaru le sima tama ngingim la shu kan man im man shu triman sngo bah ngapan pawang ne bangam songhun ya ke bangia kran bat health minister tang baya kanet nakaliang o ka union kam dai ke jong marwai te kemut ngis ngau thu la ne kam dai ke jong ikong sani marwai ngis ngau thu bangi nginom la ban shime karai da kilai hajar ngut ki asha jongi menta kidang ya ab yangi hapo multi ground te nakaliang jongi ngila shime karai ba menta ngi ngin ya chwa shapo multi ground bangi ngin yo pensengau ya kane ka kubor ha ka bangi kran ba government ke karai jong kilai hajar ngut ke ban mi nang te ya kata karai ngin sim lada dai bangin priang bangin ya apa hadu jong benai jun kumala ong na kaliang jong state government ne lada dai ba ngingin haban ya mi biang salah syai la ne bangin ne song sha tangan la ne bangin le da kiwai kicing ki ru tementa na kaliang jong ngi pan pau bangin haban ya ba syapo malki ground namar ngi don kam ya karai jong babun balang bat ban pen sengau ya ke kubor ka ba ngi ya kran batu health minister ngana kaliang jong president jong ka Asha Facilitator Union hadin bangi ladep bu ya ka strike na do ka apusan terik ladep bu bunai baat di ngilalit banyak penduk ya UMD jong ka NHF ha ka apu terik pat habang ya kren halor ki demand si jongi ban penkiu ki bai kali ki jongi ke kata nakalai spa syakasan spa ka promise ke bau ai kalau bu penkiu tang license po bat ya kata ngim sohun ya ka license po ngim sohun di na ta kata ba ngila dum minta kasih rikat bat kijing rap jong ki Asha Union nilai ya shimlang nilai ya lang ya karali di bal hadin kata nilawan ban yo ya kendu benta yo health minister bat ulai ke assurance ni ba un penkiu
nakataka lais pa asan poru undang penkiu shu umpatla ban aya ka exact figure pada daripada undang penkiu shu ya kataka lais nakalaisan poru undang penkiu shu de shu bagi keren baka fix insentif ke bangi rungi tuyo kata dia hajar steng mamang ya kata rungi pan ba un revise ko num man la usnem ba dia kata ru ong to ngin sale ba bai ki pending bills jongiru ula kular ba unsa clear no by April un clear no ikdeki pending bills jongi badai ki honorarium ki incentive bingde banyo badi ki covid incentive ru bingde banyo ti kumbanshu benken mau ba ya mentah nginang don halor ka strike but ya kani ngin hap hiru banet pen sngo sheki asha facilitator benang ap yang hang te hati ka port but ko aruban pentip ba nakaliang ka jongi ya mentah ngin call off no shwaya ka strike tak hadu bingin sapet ke lada kila ban penbiang sisai dagi demand ko kat kum bagi kula dingi la biang dai lada kim la ingin hab ban le pasal dagi wegi ka man mentaf call off na ya call off